Narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyotar. Kakruo kabla thot oba chandami sungo bode weina kiramba jong kabriu nyotrep barhagni kakruo la thot ko bangkumni. We are the victim of democracy. Lani dakhasi nilong kilanat hakasin syar padba. Kakentien development hakaktien khasi penar kadon arbenta kabanengkong karoy kabaar kapar. Deha kani kadau kiba roy ti kila roy shisha kiba parpat kila hap shisha ban par khosio. Kabanengkong Meghalaya ka penmentoy shibon ya ki minority ban yang ki khasi jantia ki badai ki majority. Chief ministers lai punyos nem garu khanyos nem khasi jantia kabaar inalign permit dakani ka issue lemni ka mat ka jura shibon kila job election kila long MDC MLA MP ban ministers ayu ki pat ba pat kiyo labo ikani ka jingkali kabalai khasi language dakani ka issue lemni kimat ki jura shibun ba kila job election kila long MDC MLA MP but ministers bat kabasaw border issue kani ka issue lemni kamat ka jura ru kumju labun kiba kamay spa kibla yo nam yo buram kibla long he long han bat sa kiwe di henry ngi kipat ba pat ayu ngi yo labo ikani ka jingkali ngiya kamen banlong nong India ngiya kamen banlong nong Meghalaya ngiya kamen yaki development henry ka hok lani kata ka rights ka jing light load lani kata ka freedom bat ka jing bishar bahok lani kata ka justice ka bahok bat bashisha tingim pat yo lapan kod une urang ba khamtam ubasa syakatika thain block 1 block 2 bat ru ubay juya dan rengkat pa ha ka jing akun persya ban penrung no ya ka block 1 block 2 siapa ka jelam Meghalaya ka bala persyang teng da ka Assam ban keni jubor yakini gi Jaka Shu uba chandami ulapan kot da ka baongkum ni katkum ka jing yo i janga ka roy ka par kamlong ka jing dan kam bakong san jongi ki jing dan kam bakong san jongi ki dei ka banengkong ka hok long briu man briu lani kata ka rights ka baar ka jing light load lani kata ka freedom bat ka balai ka jing bishar ka bahok lani kata ka justice